Kublai Pibaro Chakalum YouTube channel. Nakabantagi ko buat man lagas ni. Sing pa subscribe yaw new channel. Kipay nong chong chnong jong ka elaka labang nang pulut. Pangam rereng ha blok 1. Kilas irminsin hadu kata-kata. Namar ba lasdang ban bi thamai kikai khlau. Kabal tip kerteng kum ka United People of Front of Karbilong. Latip ia kena gajing mi thamai chung kikai khlau. Latip lengba chung ka khobor. Local news jong ki Karbi. Kabalami kumba haka ar bokondai lene lai photorik jong unai tung. Jong news nam arhajar ar pholai. Haba ya kene ki arngut lacha kem ha police station. Ya kene ki dekhot kilacha kem ha ka Manja police station. Ha Karbi anglong. Kibalatip gerteng kum usan je ingti bat rajesh khangcho na kasnong jeri kendeng ya kane gajaka kadang hap menta hapok ka blokon katkum gajing thu jong u sherman jongka henyo trap border board katkum gajing yu khobor na kine ke bala cha kurup ayo kurup chibon kichiti ba kene chiti ke long ke jingdam diman ya ka poisa haga kerteng jong gene ka kunhun bat shim lai thu haga kerteng jong no la tho ha kene chiti dawa poisa henry ha kene chiti la bantip ba ya gate ke jing diman poisa jong ki khasi penaru kane ka kunhun kadon kumba san spatam ki dekhot bat ke jing thmu jong gene ka kunhun ka jing thmu jong ki kalong ban persniu persmit ya ki pai jong ki khasi penar bakin nomnut ban lej ban wan ban kren lene ban dawa ya ko hok jong ki bandon be chapok mekhalaya bat ban penchitom yakiro hagiro komba pher kumba ja ha usnam arhajar khat ar badadu arhajar khat lai na kelengi pai jong kinong chong snong na kelengi pai nong chong snong jong ka elaka labang nang pulut bat ka hanyau terap border disputed redressal forum kala pentip yaki pajba kala pentip yaki parodo prasnam jong ka beri hanyau terap bat komjuru yaki seng bhalang bat baro ki padon hapo kari kasi jentia ba kendei ban long ki bala penkre ba ki dei ban ai jingerap ada jak ek bosniu haki parodo prasnam ru enomi ben lada jia kila syak tambor haki kai khlau ong uchan deme bat thagaju ka por ki kenturu ya ki Karbi ba kemde ban thau ya kane ka kam boman ban yawan ra ka jing yom snam lane ka jing ya pher jaj benriu namar ba ki pa nong snong kim kwa ya kane ka jing jia namar ki kwa ban chong suk chong sai thanre lada ki pai Karbi kile thombor bat kile sniu kimban se banyele banyatur namar kiru kide banyada yalade na ka kam sniu kinong snong bat ki forum kila ai karai banyatrelang bat ka sarkar na ka banta gajinge penkre ban penbe ya upur usam namar bagi kwa bagi ar sarkar baken penbe ya upur usam khanang bandon gajinge suk gichong suk chong san hapadeng kawai kejat benriu. Kublai Cibun, subscribe ya Undang Channel.